Pi baro kini gilong ki kubor bam ta kasngi. Haga jingjia ka bas ngol trim bhang la yo jingte ba mentai kasngi balang la ngut ki rangbah balang kila shah siat ya bat bun ngut ki wei par kila mensau hadien ba kiriu ki atiar kila thombor ya artali ki kali ki baken ya ki khol jang ka thado Baptist Association hakang pok pi district ka bahab hapo ka jilla Manipur. Kata iga jingjia ka lapin mi e ka jingkan an But ka jing ya per jingmut haki babun ki benta bat lapan menaru ya ka jing khangdam ka ba klembu upor haki benta jong ka National Highway 2 NH2 ka ba day ka surok ba ka ba kong santam jong ka jilla Manipur. Na preng kite ki laingut ki blak hlat haki ka ju hi ka jaka ba kila sya thombor kilong Reverend V. Silthau ubalong mensha u General Secretary jong ka Manipur Baptist Convention MBC. Reverend V. Kai Kolun, bad upastor Pagolan, katgum ka jingtip bala persyang manwat bnya halor katay ka jingja. Kitay ki ba sya penyam kidang wan pai na kang Pokpi District, na Chura Chanpur District, hadien bakilalit ba ni Shimbenta, ha ka jingyalang jong katado Baptist Association halamka. Henry ki riu baman ki bala ra artan dakitiarya le jongki ki ba ompala ban ithu ne kam badai manu hadu menta kila siat kuli na phang ya kitegi kali ha kithan kot zim bat kot len ha ke jing persyang banwa jing tip shu la yo jing tim basan ngut na breng jiki we pat kila mensau ha ke ni ke jing sha thombor ban menta kidang don ha ki jaka sumar ha hospital kiba mensau ki kentup yo Reverend SM Hapu Reverend Hekai Simte Reverend Pathang Bad arngut kinongnya akali ki balatip kerteng kum ulelen bad u gamang. Kani kejing sya penyap kala penmi ikejing bitar ke bajur hakithan basyong dah ki jahit benriu kuki bad ke Kuki Student Organization KSO Chura Chanpur District kala penai kejing pakang shnong pait ba ke bakurki bad klembu upor nadu kapor khat archdeng mensngi ha kesngi balai. Haka kerwo ka Kuki Students Organization ki SO kelap pendam juri ya kini kejeng thombor bar kejeng penyapat ba ya ginong yalam balang jong ka TBE ki balui-lui. Kala keno ru bakit na jeng yada jong ka sorkar jela kem shimlala bante la kam ya kejeng ya kenat haka thanyi baro kawe hadu menta.